Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tab. Ka office jong ka Pynursla Civil Subdivision ka la pynbna ïa ka jingpynteng biang ïa ka jingkhang ïa ka surok na Shillong Dawki na ka daw ka jingshah ktah ha ka jingtwa kaba haneng jong ka shnong Pomlum. Bad kane ka jingkhang ka la sdang naduh ka miet jong ka 25 tarik jong u Nailur 2025 haduh ka step jong ka 26 tarik jong u Nailur 2025. Hynrei katkum ka jingtip ba la ïoh lum ba mynhynnin ka sngi ruh ki kali ki khlem lait satia. Kane ka jingkhang kan ïai bteng ruh tad haduh ban da pynbna biang da kumwei pat. Namar kane ka jingtwa jong ka khyndew kam sangeh wat la ka kompani ka la pyrshang ban pynkhuid baroh shi sngi, hynrei ka jinghap jong ka khyndew, ki maw bad kumta ter ter ka dang ïai bteng. Kumta na ka liang jong ka office jong ka subdivision ka la khang shuwa ïa kane ka surok khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki briew ba ïaid ba ïeng bad kumjuh ruh ïa ki nongtrei jong ka kompani. Ka office ka la maham ruh ïa ki paidbah ba kin kiar na ka leit ka wan lyngba jong kane ka surok, hynrei ba kin shim pat ïa kiwei ki lynti khnang ba kan long kaba shngaiñ tad haduh ban da pyntip pat da kiwei ki jingpyntip ba thymmai. Shuh shuh la ïoh jingtip ruh ka jingtwa u lum bah ka la jubor haduh katta katta ha ka surok Shillong Pynursla Dawki Road na ka jingpynbthei dynamite ka kompani shna surok. Kane ka jingtwa ka la jia naduh mynha ka 24 tarik bad ka jingpynkhuid ka dang ïaid haduh mynha ka 25 tarik, hynrei ym pat dep satia haduh ka 26 tarik ruh. Namar ba sahkut don ruh kiba sah miet hapoh kali ha surok baroh shi miet. Ki don ki briew kiba wan kai na thaiñ Pynursla ki la hap ban leit phai biang ban sah miet khlem poi pyrkhat mynha kine ki sngi namar ba sahkut kali. Ka jinghap u lum bah ka dei hajan ka shnong Pomlum harum ka Laitlyngkot. Ki pohshi lum ka kompani tih surok ki la hiar lut sha katei ka jaka ban pynkhuid ban pyllait ïa ka kali, hynrei ka dang shim por namar ka jingrben palat ka twa. Ka thaiñ Pynursla ka la shah ktah jur ha kane ka jinghap ka twa namar ba haduh mynhynnin bad mynshisngi ruh, haduh mynta ka sngi ruh ym pat lait satia ki kali bad la khmih lynti ba ki kali kin lait mynta ka sngi. Ka leit ka wan ka la sahkut lut sbak na baroh arliang, kata kaba kiew sha Shillong bad kiba thmu ban hiar sha thaiñ Pynursla Dawki, kiba leit ïew leit hat, kiba pynïaid kam jngohkai bad kiba pang ba shitom ruh ki la kynduh jingeh na ka jingbym lait ka leit ka wan. Shuh shuh ki nongñiah kali kamai na Pynursla sha Shillong haba ai jingkren ha kine ki sngi ki la ong ba lada ki ïaid na Sohra ban leit sha Shillong ki hap shim tam ka bai kali namar ka la kham jngai ka lynti bad kata ka long haba ki ïaid na Laitlyngkot Pomlum ban poi sha Pynursla ka bai kali ki ju shim barabor ka long 150 tyngka, hynrei lada ki ïaid pat na Sohbar Sohra ban leit sha Shillong ka bai kali ki hap ban shim 400 namar ka leit ka wan ka la kham jngai bad ka bam por haduh 4 kynta eiei. Kane ka jingkren jong ki nongñiah ka dei hadien ka jingtwa noh ka khyndew haneng jong ka surok Pomlum kaba la pynlong ïa ki paidbah bad ki kali ban kiar noh ban ïaid na kane ka jaka da kaba ki hap ban ïaid pat lyngba jong ka Sohra ban kiew sha Shillong. Ka daw ka jingtwa noh jong kane ka khyndew haneng Pomlum ka dei na ka jingpynbthei bom ïa ki maw ban shna surok ha katei ka jaka, la ïathuh kine ki driver. Ki la ong ruh ba ka jingjynjar bha ïa ki ban ïoh kamai lada ka jia kumne namar ki ïoh ban kamai tang shisien ha ka shisngi namar ka lynti ruh ka long kaba jngai.